ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porship ho bajem step hashulong tura bat clear. Kajingdan jong skim Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin kelalong kajingker khu ya kilong Ïing ke baduna hak yo kokot. Nomor lingba ke skim kila ban yo Shna ya ki Ïing ke sem ki babet babyang ki belaya dana uslap ke sngi bat kal air. Ya kini ki artli ki Ïing hak Shnong Nongsohpian. La plepat ba hak pratrik luber arjar pusau. Do additional deputy commissioner jong West Khasi Hills uba CP Maukon ringkat ke jingdon lang u komandan ke 4th MLP Battalion uba la ke Dors Im usodar ke Shnong Nongsohpian uba bu siran walang bagi pat ba nong shnong. Kadiga skim ke baki pentri kamu senam arpui, arpo arpul, arpulai. Barkade ru Ïing ke baki layo awan naga district. Kadiga ba itu nak hadu kata baki ke kum ke wen ke Ïing lai Shna ke ni Ïing. Ka kom ke ba itu nak hadu kata. Ka pisa ke baki yo kadi rang silak lai po plus barka siswa asni wages nei. Te lagu no kan wan silak sanpo ni ke wei Ïing. Re hadu kata jing itu nak ke Ïing hadu kata barka jing Shna jom pi kanum dap tang kata ngai. Kala palat ya ni. Te ngai le ka ya kan ni ke Ïing kam tami sodar baki isi baru khai ba pentikna ba kene ke Ïing kadep ba kadega jing thu jong sarkar India ba baru khai ki Longïing ki badok ki deban yo ya ha Longïing ha to ko pon ngirong ke scheme ko khat ha ka list of list jo ki waiting list ngira hadu arjara po ar ba hadin ta la extend ya ting la dang extend de minta ka step ni dan bok hadu ko ta ban ya don nang ni ka jeka ngas ngokumen sibun akan ni step ba ka Nongsohpian Shnong ke banga ngasong ke mengingi song hang ni po batalion ka khot lang yangi banginya don lang akan ni jinglek ban play kawe na kita ki Ïing ke balayo na sarkar nasokumen ru baidon i idiam sar bat ngi akan ni ka step ban in page ba in one akan ni ka Shnong ke jongi kaba ila ai sibun ke development kumbai laong mane kamne ka Shnong kaba layo lakot ha kadi ka Shnong ke badangduk railing ba ka jingwan ka jong I ka ai mensim yangi hi ka Shnong hi bro kowe namar ba kum mengiru hangtai po batalion abang iwan hang ni banginya Shnong ha kani ka Shnong ka jong pi ngiru ngidon kata ka responsibility kata ka jingkit klip banginya rap hoy kadai ka moong isar ba nakaliang ke jongi nakaliang ke batalion nakaliang iwei I dekat jong ke batalion ki badon hangtai leno senyang kendiat kan soi ya kan ka Shnong kadai ka jing ai ka berit ndrei ka bangi ai nedu mensim te ngasngo kumen ru maka Shnong bat I kong mar ngar ba iba dekhar kilai pen don kam hok ya kata ka skim ya kata ka pisa ka ba ai ka sarkar ka bat ila Shna ya ka hakurukom ka ba itanat ha ba pinyo shong ba shong Ïing te hakani ka por ngan plate ngan cup kum kadak ban plate ya kani ka Ïing ngan cup yung new ribbon